Reverend Moderator, i ba long kum u moderator jong ngi, bad ha kajuh ka por ruh i ba long kum u hynmen jong nga. Ha ka jingïadei, ha ka jingïaid jong ki por, na kawei ka por sha kawei pat ka por. Nga ai khublei shibun eh ïa phi kum u moderator uba la pdiang sngewbha ïa nga, bad ïa kaba phi la pynithuh ithaw ruh ha khmat jong u paidlang jong U Blei. Ngam don shuh da kumwei pat ba ngan pynithuh ïalade. Tang kawei ka long ba nga dei u trai jong kane ka Presbytery kaba pdiang ïa kane ka Synod, bad nga dei ruh u trai jong kane ka Synod ka jong ngi. Nga ai khublei ïa ki pastor kiba ïeit ki jong ngi, kiba la long kum ki hynmen, bad don ruh shibun kiba long kum ki para jong nga. Katne ki dang ïadon ha kane ka miet kaba mynta. Bad nga ngeit ba baroh na pdeng jong ngi kum ki pastor jong ka Synod, ngi dang ïadon haduh mynta kane ka janmiet. Kaba kynthup lang ruh ïa ki pastor, ïa ki nongmihkhmat, ki ma kiwei ruh ki Synod ki jong ngi hapoh jong ka General Assembly. Ngi dei ki pastor kiba ngi pyndep ïa ka ktien, bad ngi pyndep ïa ka aiñ, ïa ka kanun kaba U Trai u la buh pateng ha la ka jong ka balang. Ki tymmen basan kiba ïeit ki jong ngi, kiba long kum ki kpa jong ngi ha ki balang ha u pud jong ka Synod. Phi dei ki kpa kiba jan, ki kpa kiba khlaiñ ban bsa, ban btiah, ban pyndap ïa la ki jong ki khun ki kti ha ka balang, ha ka jingbsa kaba kynja mynsiem ryngkat lem bad ngi. Ïa phi kum ki kmie, kum ki kpa, phi long ym tang ki khlieh jong ka ïing bad ka longïing ka longsem ka jong phi, hynrei phi dei ki nongkitkam jong ka seng bhalang. Ka seng bhalang kaba rit tam bad kaba khraw tam hangne ha ka sla pyrthei. Phi dei ki nongshim ka jingkitkhlieh ïa ka shongsuk, ïa ka shongsaiñ, ym tang ha la ka jong ka lympung, hynrei ha ka jingïadei bad kiwei ruh kumjuh. Ki kmie, ki kpa kiba ïeit, phi dei ma phi ki nongshim ïa ka jingkitkhlieh kumba U Blei u la tynrong. Bad phi dei ma phi ruh kiba mad ïa ka sngi kaba jrong bad ïa ka snem kaba lyngkot. Haba phi pyntyllun ïa la ki jong ki kam ki jong phi ha ki longïing, ha ki longsem. Bad nga tip ba ki kmie ki kpa kham bun sien na ka bynta ki khun, kim kwah ban don tang ar tylli ki kti, hynrei ki kwah ban don saw tylli. Phi kwah ban don saw tylli ki kti ban pynbit, ban pynbiang, namar ba ki khun kiba ïeit ki hylla sha ka diang bad sha ka mon. Phi ki khun kynthei bad shynrang, kiba long ruh kiba san bad kiba long ruh kiba rit ha ka jingïaid lynti jong ka rta ka jong phi. Phi ki khun kiba ïeit ki jong ngi, wat la ka don ka por ïa kaba ma phi, phi sait lah ïa kaei kaba i mei i pa i ai ka jingsneng ka jingkraw. Hynrei phi dei pat ki nongpyrthuh bud kiba stad ha ka longïing, ha ka longsem. Kyrmen ruh ba ngi don la ka jong ka dor ha kane ka sla pyrthei, ïa kaba U Blei u la tynrong ïa ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Ha kane ka janmiet kaba mynta, ki ummat jong ka jingkmen ki don ryngkat lem bad nga. Haba nga wan rung sha kane ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei, ha kaba nga ïohi ïa u paidlang jong U Blei uba dang ïalum ha kane ka jingïaseng kaba khatduh, la ka long ha kane ka jaka jong kane ka ïing mane, la ka long shathie shapoh jong ka ïing mane, la ka long ruh shabar ïa kane ka ïing mane. Kyrmen skhem ba watla ka jaka kam biang na ka bynta jong phi, namar ka long ka jaka kaba khim, phi la hap ban shu ïeng ruh. Kyrmen skhem ba kane ka por kan long ka por kaba kyntang, bad kan long ka por kaba ngin ïoh ïa ka khubor kaba khraw na kane ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. Nga ai khublei lang ïa ngi baroh ha kane ka janmiet, la ka long ïa u paidlang na ka Synod, la ka long ïa u paidlang na kiwei ruh ki Synod ki jong ngi. Nga ngeit bad nga da tip ruh ba phi dang ïadon shibun na kane ka janmiet. Ïa phi ki para bangeit ba ïeit na kiwei ruh ki kynhun balang, nga ai khublei lang ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai jong ngi, U Jisu Khrist. Ki para bangeit ba ïeit baroh, ka jingkhublei kaba khatduh ka leit sha ka balang Umlyngka, ka balang kaba la ibit ïa ka ban pynïeng ïa nga ha kane ka janmiet ban shaniah ïa kane ka subject kaba khraw, ïa kaba ka balang ka la buh ha khmat jong ka Synod, bad ïa kaba ka Synod ruh ka la mynjur ïa kane ka subject kaba khraw jong ka balang Umlyngka. Khublei shibun ïa phi kum ka balang, naduh i pastor, ki tymmen basan, ki rangbah balang, ki kmie ki kpa, ki khun ki kti, ki basan bad ki barit. U Blei un nang kyrkhu ïa phi. Lyngba kane ka Synod phin nang ïa ïoh bor shuh shuh ïa ka bor kaba thymmai ha ka jingïaid lynti ka jong phi. Kane ka subject ha kane ka miet, kumba la pynsngew da i secretary jong ngi, kumba la pynsngew da u moderator u jong ngi, ka subject ka long ka jingngeit kaba neh skhem hapdeng ka pyrthei jong ki jingkylla. Ngan ym ong, ko para bangeit, katno ka jingkhraw jong kane ka subject. Ka jingngeit kaba neh skhem hapdeng ka pyrthei jong ki jingkylla. Ngam tip katno ngut ki dkhot jong ka balang Umlyngka kin don ryngkat bad ngi ha kane ka miet. Kiba phi la ïa buh ïa kane ka subject kaba khraw ha ka jingpyrkhat ka jong nga ban ïasnoh kti ryngkat bad ngi kum u paidlang jong U Blei ba ngin ïa peit ïa ka kumba ka long. Ko ki dkhot jong ka balang Umlyngka bad baroh kum u paidlang jong U Blei, ngan ïathuh hok ïa phi ha kane ka janmiet, lai bnai. Lai bnai ngam pat pynkhreh ïa kane ka subject. Tang ba ngan shu wad ïa ka daw balei ba ka Balang Umlyngka ka buh ïa kane ka subject. Lai bnai ka shim por ïa nga. Phi lah ban ong utei u pastor ba smat pyrkhat bha. Shisha. Tang ba nga ngan wad ïa ka daw balei ba ka Balang Umlyngka ka buh ïa kane ka subject. Nga sngewnguh ïa U Blei ba ha kaba khatduh nga ïoh ïa ka daw bad nga ngeit ba kata ka daw kaba nga ïoh kan ïa biang bad phi kum ka Balang. Ïa kaba ngan ïathuh ïa phi ha kane ka janmiet. Ka jingngeit kaba neh skhem hapdeng ka pyrthei jong ki jingkylla. Balei ko Balang Umlyngka phi buh ïa kane ka subject? Haba nga la wad, nga la shem, ka daw ka long ba ka Balang Umlyngka ka la dei kawei na ki balang kiba slem eh hapoh jong kane ka thaiñ. Nga lah ban ong ka Balang Umlyngka ka dei ka meirat hapoh jong kane ka thaiñ kaba ïar. Kawei na pdeng ki meirat kiba la tymmen, kaba ïeng hapoh jong kane ka khwaiñ kaba ïar haduh katne katne. Bad dei na kata ka daw ba ka la long kum ka kmierat na ka bynta jong ki longdien. Nga sngew dei ba dei na kata ka daw ba ka buh ïa kane ka subject. Ka daw ka long ba ka Balang Umlyngka ka la mad ïa ki jingkylla kiba khraw ha kine ki spah snem jong ka jingïaid lynti ka jong ka. Ngi tip baroh katkum kiei iba la pynkhreh da ka balang kaba ki la ai na ka bynta jong ngi, ka Balang Umlyngka kan sa rakhe ïa ka jingdap 150 snem. Ka la dei ka meirat ha kane ka thaiñ kaba ki la khot ka thaiñ jong ka jingkylla. To tip ba kane ka thaiñ kaba ïeng ruh ka Synod Pdeng ka jong ngi mynta ka dei ka thaiñ ka khwaiñ bah, ka khlaw bah, bad ka dei ruh ka lhuh jong ki snaiap kiba khraw. Bad phi ïohi ngi don mynta ha ka jingkylla. Katno tylli ki kyrteng ki la kylla ha kane ka thaiñ ba kane ka Synod bad ka Balang Umlyngka ka ïeng. Ka kyrteng kaba nyngkong jong kane ka thaiñ bah kaba khraw ka dei ka Shillong. Hadien ka wan ka Shillong. Hadien ka wan ka Ïewduh. Hadien ka wan ka Shillong. Ngam tip kane ka kyrteng ka bym da don meaning bha kan neh ne em ha ka rta jong ngi. Kane ka balang ka ïeng ha kaba kum kata ka jaka. Bad da ha bun tylli ki jingkylla ka jingïaid lynti jong ka, ka la sngew dei ban buh ïa kane ka subject. Ïoh ba ma ngi kum ki longdien ngin shu long tang kum ka puriskam lada ka balang kam buh ïa kane ka bynta hapoh jong kane ka miet. Bad nga ai khublei shibun ïa ka Balang Umlyngka, kaba long ka balang kaban sa rakhe katta tylli ki snem ha ka jingïaid lynti jong ka. Nga da sngewkmen, nga da sngewnguh ïa kane ka balang kaba long ha kajuh ka por kum ka balang kmie ha ka Presbytery ka jong ngi. Nga la ïoh ïa ka lad ïa kaba ngan ai ïa ka jingkyrkhu ka jingkyrdoh ïa ka balang Umlyngka, kaba la don ïa ka skul kaba la kynjoh 150 snem. Dei na kata ka daw ba phi ka balang phi buh ïa kane ka subject kaba khraw haduh katta katta. Ko balang Umlyngka, ïa kaba phi don ha kane ka shnong Umlyngka. Ki balang kiba bun kiba sdang na ki lum, kiba sdang na ki maw. Hynrei kane ka balang ka sdang na um. Ka mih na um kane ka balang. Umlyngka. Kane ka kyrteng, kane ka um, nga ngeit baroh phi ïa tip. Ngan ym batai ïa ka, ka mut kumno, balei ba kane ka shnong ka ïoh kyrteng, bad balei ba kane ka balang ka ïoh kyrteng. Hynrei ngan shu ong tang kawei, Umlyngka ka dei ka um kaba don la ka dor. Ka dei ka um kaba don la ka niam. Kata ka dei ka Umlyngka. Ïa kaba ma phi ka balang phi ïoh ïa ka kyrteng kaba ïeng haduh kine ki sngi. Kita ki dei ki um kiba khraw ha kane ka ri jong ngi. Sa hadien 5 snem, 6 snem, ngin sa ïoh ïa ka Synod sha shiliang na kato ka jaka kaba ngi ïa don mynne. Ngin sa ïoh shatai. Kaba ngi ong ka thaiñ shiliang um. Tang ba to tip phi ruh shane phi dei ka thaiñ shiliang um. Ym dei tang ma ngi. Phin shiliang um ïa ngi ba phi don nangne. Ynda phi la wan nangtai, phin shiliang um sa shane. Ngin sa ïoh ïa ka Synod sha katai ka jaka, bad sha katai ruh, wat la kan long ha kawei ka balang, hynrei hangta ruh, kum ka Umlyngka, ka don kawei ka um kaba don la ka dor. Bad kata kaba ki khot ka Umkoi. Kine ki um ki dei kiba don la ka dor ïa kita ki briew kiba la khlad na kane ka sla pyrthei, ki bym bit, ki bym biang ha ka jingim jong ki, ha kaba ïadei bad la u jong U Blei. Kine ki um kin pynïoh lad ïa kiba kum kita ki briew ba kin ïoh ban ïuh jat ha dwar jong U Blei. Ko balang Umlyngka, ha kaba kum kata ka um, harud jong kata ka um, la wan sih ïa ka lama jong ka gospel. Harud jong kata ka um. Ka gospel ka la wan sih ïa ka lama, bad kata ka lama kaba la jan dap 150 snem ka rta. Dei na kata ka daw phi buh ïa kane ka subject mynta ka miet. Namar ba ka balang ka la dei kawei na pdeng ki balang kiba la heh rta, kiban ri, kiban kdup ïa ka jingngeit kat haduh kane ka por kumba ngi long mynta. Kyrmen skhem ma phi ka balang phi la sngewthuh ïa kata ka dor. Ka mut aïu Umlyngka bad balei ba la sih ïa ka lama jong ka gospel hapoh jong kane ka jaka. Kane ka subject kaba ngin ïakren mynta ka miet ka dei ka subject kaba ngan shim ba ka long ka subject kaba khraw. Ban da dei ha ki kynja sport, ban da dei ha ki kynja ïalehkai football, ngi lah ban ong ba kane ka subject ka dei ka hat-trick na ka bynta jong nga. Hat-trick na ka bynta jong nga. Lai tylli ki don kiei kiei kiba khraw. Bad ïa kane ka subject la ka long kumno kumno, ngan shim ba ka dei ka subject, ka subject kaba ngi lah ban ong ka la long complex ïa ka jingim jong ngi. Bad phin ïohi hangne ki don ki kyntien kiba khraw haduh katta katta. Kawei ka kyntien ka dei ka jingngeit, kawei ka kyntien ka dei ka pyrthei, bad kawei ka kyntien ka dei ka jingkylla. Dang don ki kyntien kiba kham khraw ïa kine? Dang don em ki kyntien kiba kham khraw ïa kine? Kawei ka dei ka jingngeit, kawei ka dei ka pyrthei, bad kawei ka dei ka jingkylla. Phi dang don ka kiwei ki kyntien? Lada phi dang don, ngan sa ai number phone, sa ïa phone lem ïa nga. Kine ki kyntien ki dei ki kyntien kiba radbah ha ka sla pyrthei. Bad kine ki kyntien baroh lai tylli ki dei ki kyntien kum ki nongshong shnong kiba la rim tam ha kane ka sla pyrthei. Ha kane ka ïan ïan bah kaba ngi im. Kine mynta baroh lai tylli ki la shong shnong ha kane ka ngit ngit kaba pyllun, ki la palat mynta 6000 snem. La palat ïa ka 6000 snem katkum ka jingngeit jong ngi kum ki khun ki jong U Blei. Mynno la thaw ïa ka pyrthei? Katno ka la dap mynta? Hadien ba la thaw ïa ka pyrthei, la don ruh ka kper Eden. Bad dei ha kper Eden ha kaba la kha ïa ka jingngeit bad la kha ïa ka jingkylla. Phin ïohi ka jingngeit kaba nyngkong ka don ha ka. Bad ka jingkylla kaba nyngkong ka don ha ka. Kata ki dei kine ki lai tylli ki kyntien kiba khraw tam kiba nga la ong ha kane ka por. Kane ka subject ka dei ka subject lada ngin kren ïa ka ha kane ka miet kan khura ïa ka pyrthei baroh kawei. Kane kan khura ïa baroh ki liang jong ka jingim jong ngi. Kan khura ïa baroh ki rukom im ha kane ka pyrthei. Ka jingngeit, ka jingngeit kaba neh skhem hapdeng jong ka pyrthei jong ki jingkylla. Kine ki dei kiei kiei kiba ngan buh ha khmat jong ngi ha kane ka miet. Kaba nyngkong ka long ba ngan kylli na ka bynta jong phi, ka long katno tylli ki pyrthei ki don hapoh jong ka pyrthei. Katno tylli ki pyrthei ki don hapoh jong ka pyrthei? Katno tylli ki jingngeit ki don hapoh jong ka jingngeit? Katno tylli ki jingkylla ki don hapoh jong ka jingkylla? Kita ki dei ki jingkylli kiba eh hynrei kiba suk ïa nga bad ïa phi ïa kaba ngin jubab ïa ki. Phi ïohi mynta, kane kaba ïaid ryngkat ma nga bad ma phi ha kane ka pyrthei. Kaei kata ka pyrthei? Kaei ka pyrthei? Ka long kumno kata ka pyrthei? Ka jubab jong kiwei ki jaitbynriew kan ïapher na ka jingjubab jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Ki don ki jaitbynriew ha ka pyrthei kiba jubab ba ka pyrthei ka long kaba pyllun. Ngi ruh ngi don kiba jubab ba ka pyrthei ka long kaba pyllun, hynrei to tip ba ka jingpyllun jong ka ka long kaba sawdong. Kata ka dei ka pyrthei. Ka jingpyllun jong ka ka dei kaba sawdong. Phi kren ïa kaei kaei, phin jin da la ong sawdong ka pyrthei. Nen ïa ong noh ne pyllun ka pyrthei. Kata ka dei ka pyrthei kaba ngi ngi im. Kane ka pyrthei kaba ngi ngi im ka dei ka pyrthei ka ri jong kiba im, kiba pynkhreh ba ki dei ban ïap. Kaba phylla ka pyrthei kaba ngi im. Ha kane ka pyrthei kaba ngi ngi ïa im, ym ju shah ïa uba ïap. Ne ïoh don ne sha Laitumkhrah uba ïap ruh u ïa mih lang sha dukan sha. Em. Ym ju don. Kane ka pyrthei kaba mut na ka bynta jong kiba im ba kin practice kumno ban ïap. Kata ka dei ka pyrthei. Kane ka dei kata ka pyrthei kaba ngi ngi ïa im, ngi ïa shong, ngi ïa sah. Bad ka dei ha kane ka pyrthei kaba ngi ngi im la pynïaid da kawei kaba khraw bor, bad kata ka long ka por. U Blei u la buh khnang ban synshar ïa ka pyrthei, ka dei ka por. Ka dei ka por. Ym dei ka miet, ym dei ka sngi, ym dei u bnai, ym dei u snem. Hynrei la buh ïa ka por kum ka nongsynshar. Bad dei namar ba ka synshar ka por, don shibun ki pyrthei ha kane ka pyrthei. Lada ka por kam synshar tharai, haduh mynta ka pyrthei kan don tang kawei. Dei namar ba ka synshar ka por, ka kha bun tylli ki pyrthei hapoh jong kane ka pyrthei kaba ngi ngi im, ba ngin ïa practice ïa lade ha kata ka pyrthei, ba ngin leit sha kawei ka jaka ka bym synshar shuh da ka por. Phi, hangne te ka por beit ka pynïaid ïa ngi. Phin wan pynkynduh bad nga lano lashai. Ka por ka synshar ïa nga bad ïa phi. Ngin ïa practice, ko para bangeit, ha kane ka pyrthei jong ka por, ba ngin ïa pynkhreh ïa kata kawei pat ka pyrthei kaba khlem por. Ynda la mih nangne ka diary jong ka Synod Pdeng, ngin hap ïa ïeh noh shane. Ka daw ka long shatei ym don por shuh. Dei ym dei? Nen ïa rah lang ne katu ka diary jong ngi shatei. Ngin ïa peit ha u bnai April don program shano. Em. Ka por ka la ïap ha ka pyrthei. Bad dei namar kane ka por ka thaw ïa ki bun ki pyrthei, ka thaw ïa kiba bun ki jingngeit, ka thaw ïa kiba bun ki jingkylla. Kata ka dei kane ka pyrthei kaba ngi ngi im, kaba ngi ngi shong, kaba ngi ngi sah. Bad dei na kata ka daw ba ngi ïoh ïa kane ka pyrthei, hapoh jong kane ka pyrthei, kumba ngi im mynta. Kane ka pyrthei. Don kiba ong ïa kane ka pyrthei ba ka dei ka planet, ka pyrthei jong ngi. Hynrei to tip para bangeit, kaei ka kyrteng jong kane ka pyrthei kaba ngi im mynta, kaba la synshar da ka por? Ka kyrteng kumno na ka pyrthei kaba ngi im ma ngi? Kaei ka kyrteng kaba pura jong kane ka pyrthei kaba ngi im? Ha la ka jong ka kyrteng kaba ki ri jong ka pyrthei ki ai ïa kane ka pyrthei kaba ngi im. Ngi ki kmie ki kpa ngi ju pynkyrteng ïa kane ka pyrthei kaba mynta, ka pyrthei aïu sha kane? Kata ka dei ka kyrteng pura jong ka. Ka pyrthei aïu sha kane? Haba ïohi ïa ki khun, haba ïohi ïa ki jingjia, haba ïohi ïa kino kino hangne ha kane ka sla pyrthei, kata ka dei ka jingkren ka jong ngi. Ka pyrthei aïu sha kaba kum kane? Kata ka dei ka pyrthei kaba ngi im, kaba ngi shong, kaba ngi sah. Ton ïa kut noh ïa ka pyrthei. Kaei kane ka jingngeit? Kaei ka jingngeit? Katkum ka jingsngewthuh, ka jingngeit ka dei ka kti treikam ka jong U Blei hangne ha ka sla pyrthei. Kata ka dei ka jingngeit. Ka jingngeit ka dei kata ka bym ju don kano kano ka jingkylli, ka bym ju don kano kano ka jingpynshisha, namar ba ka dei ka jingshisha. Kata ka dei ka jingngeit. Kynmaw, haba ngi don ka jingngeit, ngin ym don ka jingkylli. Don jingkylli ïa ka jingngeit? Ym don. Da nga ïap shu thaw synduk beit. Ne don ba kylli, u ïap leh aïu u briew? Em. Ka daw ka long ba ka don ka jingngeit. Kam ju don jingkylli, kan ym kwah ruh ïa ka jingpynshisha, namar ba ka jingngeit ka dei ka jingshisha. Bad to tip ba ka jingngeit ïa kane ka pyrthei ym dei satia tang ma ngi ki briew kiba don. U ksuid ruh u don. U ksuid ruh u don ka jingngeit. U ngeit, ong ka ktien ka jong U Blei. Kane ka jingngeit ka dei kaba ngi don ka jingkyrmen ïa ka bym ïohi. Bad ka ai ruh ka jingshai kaba paka ïa kaei kaba ngi kyrmen. Kata ka dei ka jingngeit. Ka jingngeit nangne sha surok ka ïohi biang biang. Tang ba ïa kata ka jingngeit ym lah satia ïa ka ban peit da kine ki khmat kiba kynja briew. Hynrei ban ïohi ïa ka jingngeit khapbrip ïa la ki jong ki khmat. Tang kiba khapbrip ïa ka khmat kaba kynja doh phin ïohi ïa kata ka jingngeit kaba khraw ka jong ngi. To tip ko ki para bangeit ba ki briew ki bym don ka jingngeit lane kita ki bym ngeit ki don shibun ka jingngeit. Wat sngewphylla mo. Ynda phi ïakynduh ïa u briew bym ngeit, wat ong ba um dei u bym don jingngeit, hynrei uto u bym ngeit u don shibun bah ki jingngeit. Ngi ki Khristan ngi don kawei ka jingngeit bad lada tam ngi la bakla. Uta pat u briew u bym ngeit u don shibun bah ki jingngeit. Phi ïohi em ym pat long Khristan? Ryngkoh ka miaw ïong ha surok da kawei ka jingngeit. ka khmat ka diang da kawei ka jingngeit. Khih ka khmat ka mon da kawei ka jingngeit. Ha? Phi ïohi kata. U bym ngeit u don shibun bah ka jingngeit. Kata ka dei ka jingngeit kaba ngin ïakren mynta ha kane ka miet. To tip, ko ki para bangeit kiba ïeit, ba ka atiar jong u Khristan ka dei kane ka jingngeit kaba ngi lah ban shem na ka ktien kaba kordor ka jong U Blei. Kata ka dei ka jingngeit. Bad sa kawei pat ka long, to tip para bangeit ba ka jingngeit ka dei ka kmie trai jong ka jingkyrmen. Balei? Kaei kaei ruh ngi ngeit. Namar ba ngi don sha ka lynti jong ka jingkyrmen. Ngi leit ban ïathong ïa kano kano ka jingïathong. Ngi leit ban ïaleh sport ïa kano kano ka jingïaleh sport. Ong ïaleh football. Ngi ki pastor bad kino kino ki player kiba la paw ha ka pyrthei, wat la ngi la thikna ba ngim nang ruh, dang don te phi ka jingngeit. Dang kyrmen la ka kyrmen, ka daw ka long ba ka jingngeit ka don hapdeng jong ngi. Tang kawei kaba shai kaba nga ngan buh, kaei kata ka jingngeit ka long, ko para bangeit, balei phi don katta miet hangne? Balei? Kat kane ka lyer, balei phi don ha kane ka jaka katta miet? Bad ka jubab ka long, ka dei ka jingngeit kaba pynlah ïa nga bad ïa phi ba ngin don ha kane ka jaka hapoh jong kane ka janmiet. Namar ba ka jingngeit ka pynïohi ïa ngi ïa kata ka jaka kaba ngim shym ïohi da ka khmat kaba kynja doh. Bad lada ngim don ka jingngeit, ngin ym don hapoh jong kane ka jaka. Nga ngeit phi ïa tip bha ïa kawei ka jingïathuhkhana. Kata kam pat da jia slem. Ka don hangtai ha ri Amerika. Kawei ka mrad kaba kham pher ka mrad. Bad kata ka mrad kaba ki riewstad ruh ki khlem lah ban ai kyrteng, kaba ïadei dur. Kata ka mrad kaba lah ban kynthih 10 phut. 10 phut nangne hangtei ka dang jom kata ka mrad. Hynrei kaba lyngngoh ka long ba la ri ha kawei ka park ha ri Amerika, bad ïa ka kynroh jong kata ka park la ker 4 phut. Phi, kan jom 10 phut ïa ka jingker ka dang suk bha. Katba u nong Amerika pat u ker tang 4 phut. Ka sah hangta 15 snem mynta. Kam pat jom. Pat jom haduh mynta. Tip lano kan jom tip. Pat jom. Ki riewstad ki la puson, ki la pyrkhat, balei ba kane ka mrad kaba lah ban ryngkoh 10 phut, tang 4 phut kam shym ryngkoh la 4 snem. Ym don mano mano uba la lah ban jubab ïa kata. Hynrei ha kawei ka sngi, kawei ka khynnah skul kaba dang 9 snem ka rta, ka la tip ïa kata ka khana shaphang kata ka mrad. Bad kata ka khynnah ka la buh kyrteng ha kata ka sngi ïa kata ka mrad. Bad ïa kata ka mrad la pynkyrteng da ka khynnah kaba 9 snem da ka without faith. Without faith. Da ka khlem jingngeit. Khlem jingngeit. Namar ka jingngeit ka ïohi ïa kaba ngim ïohi da ki khmat. Hynrei kane kaba plie ba kam don jingngeit, kam shym ïohi sha lyndet jong ki 4 phut ruh. Ym ïohi. Ban da dei ba ka ïohi lypa shato, ka la ryngkoh naduh mynno. Ba kam ïohi. Bad kane ka kyrteng ka neh kat haduh kine ki sngi kiba mynta. Ngan ym batai stad namar ba ngam pat poi ïa lade. Lada don na pdeng jong phi kiba la ïa poi, sa ïa leit peit ïa kata ka mrad kaba kyrteng ka Without Faith. Sa ïa leit peit. Kata ka dei ka jingngeit. Bad kaei kane ka jingkylla? Bad to tip, ko para bangeit, ha ka pyrthei baroh ki kylla. Bad to tip, ka bym kylla ha ka pyrthei ka dei tang ka jingkylla. Phi ju shem ba ka jingkylla kylla? Ta ruh hap ai number phone hi. Tang ka jingkylla ka bym ju kylla ha kane ka pyrthei kaba ngi im. Kata ka dei ka jingkylla. Bad to tip ruh ba lada don ki bym kylla, ka dei pat ka jingkylla. Khlem kylla ka dei ka jingkylla. Nga naduh mynno mynno ngam kylla, nga dei pat u kylla. Hi kata ka dei ka jingkylla. Sa ïa wad ma phi, kiei kita ki kam ki bym kylla, hynrei ka dei ka jingkylla. Bun bah ha ka jingim jong ngi. Kawei ka long ba to ngin sngewthuh ba kita ki nongshong shnong ha kane ka pyrthei, ki briew ha kane ka pyrthei kiba kwah ïa ka jingkylla, ki dei ki briew kiba kwah neh skhem ïa lade. Sa wad mo ïa kita. Uno uno u briew uba kwah ba kan kylla, u dei pat uba kwah ban neh skhem ïa lade. Ïa lade um kwah kylla re. Sa ïa wad ïa kata, kata ka dei ka meaning jong ka jingkylla. Kwah ba ka pyrthei kan kylla, hynrei nga kwah ïa lade ba ngan skhem. Khnang ba ngan ïoh ban pynkylla. Kata ka dei ka jingkylla. Bad sa kawei pat ka long ka jingkylla kaba kylla ha ka kti ka jong U Blei. Kam don jingma ei ei. Lada ngi pule bniah ïa ka ktien ka jong U Blei, ngin ïoh ïa ka sabut kino kino ki jingkylla kiba kylla ha ka shympriah kti ka jong U Blei, ha ka sla kti ka jong U Blei. Kam don ka jingma ïa ki briew. Ka jingkylla kaba kylla shabar na kane ka ksangti ka jong U Blei, ka buh ka jingjot kaba khraw ïa kane ka sla pyrthei. Ko ki para bangeit ba ïeit, kita ki dei ki jingmut jong kine ki kyntien kiba khraw kiba don hapoh jong kane ka subject. Bad mynta pat ka long kiei keiñ kita ki jingkylla kiba ngi mad hapoh jong kine ki sngi. Kaei kata ka jingkylla? Kat ki bor, kat ki thymmei ba ha kane ka pyrthei ki don kine ki jingkylla kiba khraw, kiba kdup ïa shibun bah ki jingkylla. Kaba nyngkong, ka jingkylla kaba khraw kaba la pynlong ha kane ka pyrthei ka long ka saiñ pyrthei lane ka synshar khadar. Kata ka dei kawei ka thymmei ba kaba ngi lah ban ong ka politics. Kata ka dei ka nongwanrah ïa ka jingkylla. Ka politics lane ka saiñ pyrthei ka dei ka metbah kaba khraw kaba pynkylla hangne ha ka sla pyrthei ïa ka pyrkhat, ïa ka pyrdaiñ jong ki briew. Kata ka dei ka jingkylla kaba khraw. Ka daw ka long haba ngi ïohi ha kane ka pyrthei kaba ngi im, ka jingmut jong ka saiñ pyrthei ka la ïapher bad kine ki 50, ki 60 snem kiba la leit noh. Para bangeit ba ïeit, kane ka dei ka thymmei ba jong ka jingkylla, namar ha kine ki sngi phin ïohi ïa ki ri jong ka pyrthei ki la pynkylla ïa kane ka saiñ hima sima ha ka synshar, ha ka khadar ka jong ki. Bad phin ïohi ba ka politics ha kiba kum kine ki sngi ka phong ïa kajuh ka sut, hynrei ka pher ki rong. Ka pher ki rong. Tang na ka rong ka la lah ban weng ïa ka jingmut, ïa ka jingpyrkhat. Tang na ka bynta ka rong ka lah ban weng ïa ki jingbuh tyngkai kiba bun jait, kiba ïadei bad ka longbriew bad ka manbriew. Phi ïohi ïa kata ka jingkylla kaba khraw ha ka synshar, ha ka khadar. Kane ka synshar, ka khadar ha kine ki sngi kumba phi ïohi mynta. Phi ïohi mynta kane ka jingsynshar. Ym dei tang ha ka ri India jong ngi, hynrei ha sawdong ki ri jong ka pyrthei. Ka politics lane ka synshar khadar mynta ka kwah vote na kiba duk, ka kwah spah na kiba ïoh. Kata ka dei ka jingkylla jong kane ka pyrthei. Wat len ïa ka jingshisha. Ha ka ri jong ngi kaba dang duk, katno kan la shan kane ka synshar ka khadar. Wat ha ka ri Amerika, ka ri kaba la im halor jong ka spah, hynrei ka dang dawa ïa kiba kum kita. Kane ka dei ka nongpynkylla kaba khraw tam ha kane ka sla pyrthei. Mynshuwa lada ma nga nga kwah ba ngan don ha kata ka jaka, bun sien nga ong ba ngan aiti ïa la ka jingim na ka bynta ka ri. Katno ngut ki nongsynshar kiba la leit noh ki la mad ïa ka jingeh ha ka jingim tang na ka daw ba kin buh ïa ka synshar khadar kaba beit, kaba biang, kaba bit. Hynrei mynta kane ka la nang hiar dur. Kane ka la nang hiar. Ym shuh ïa lade, mynta ka synshar ka khadar kam dawa ïa nga ba nga ngan aiti na ka bynta jong uba bun u balang. Hynrei kane ka synshar ka khadar mynta ka buh ïa uba bun u balang ba un phah na ka bynta ka ri. Dei ne em kata? Buh ïa u paidbah ba u dei ban phah ïa la ka jong ka ri, ba un mad ïa ka jingeh na ka bynta la ka jong ka ri kaba u shong u sah. Kata ka dei ka jingkylla jong kane ka synshar ka khadar jong kane ka juk kaba mynta. Peit ïa ki ri jong ka pyrthei. Para bangeit ba ïeit, to tip ba kane ka synshar ka khadar ha kine ki sngi kiba mynta ka long ba ka synshar ka khadar hi kam ju ngeit shuh ïa kaei kaba ma ka hi ka kren. Katno ngut mynta ka synshar ka khadar ka dang ngeit ïa lade? Kam lah shuh ban ngeit ïa lade. Ka daw ka long halor jong kine ki jingkylla kiba khraw kiba ka mad. Synshar khadar mynta, peit ki ri ka pyrthei, phin ïohi ba kam don shuh da kumwei pat. Ka ïohi tang ïa ka next election bad kam ïohi ïa ka next generation. Ngi ïohi tang ïa ka next election. Ai ki longdien jong ngi kin mad ïa ka jingeh. Tang ba kane ka kjat kaba nga ïeng ka long kaba skhem. Kata ka dei ka jingpynkylla jong ka synshar jong ka khadar. Dei na kata ka daw, ko ki para bangeit ba ïeit, ngin kren ïa ka jingshisha. Uno uno u briew uba bha, u kham phyrnai ha ka synshar khadar ban ïa ha ïing mane. Phi ngeit ne em ïa kata? Nga la phyrnai katne ha ïing mane. Hato don ma nga ha ka synshar khadar? Dam phyrnai biang da kumwei. La kumba shut da u steel hi keiñ. Dei na kata ka daw. Kane ka dei ka jingkylla kaba khraw ïa kaba ka synshar ka khadar ka wanrah. Peit ki ri jong ka pyrthei, phi la ïohi lut kaei kaba ma ki ki don. Kaei kaba ki ki don. Ko ki para bangeit kiba ïeit. Peit ka synshar ka khadar ka long kumno ha ki ri jong ka pyrthei. Ngi kyrmen ïa kaei ha ki ri khraw bor mynta ka pyrthei. Ha ki snem kiba la dep, ka ri Amerika ka ong ïa ka ri Russia. Kumno ka ong? Ka ong kumno? Godless city. Kan ong ba ka ri ka bym don Blei. Phi ïohi mynta dang ar taïew. Jia aïu? U Putin u ong ïa u Trump, ka ri ka bym don Blei. Ka ri ka bym don Blei. Ka daw ka long namar ba ka synshar ka khadar ka kylla stet ha katei ka ri. Phi ïohi? Kaei kaba don, kaei kaba ki ki ïohmad, kaei kaba ma ki ki pass ha ka parliament ka jong ki. Kat haduh ban da ïoh bat ïa kata ka kyrdan kum ka ri kaba khlem Blei. Ka synshar ka khadar ka dei kawei ka bynta kaba khraw haduh katta katta ïa kaba ma ngi ngi dei, ïa kaba ngin peit ha kiba kum kine ki sngi. Bad phin ïohi kita kiei kiei kiba la rai da ka synshar, da ka khadar, ka dei ka rai kaba tuh ïa shibun bah ki mynsiem kiba kordor hangne ha ka sla pyrthei. Shibun bah. Bad kita kiei kiei baroh ki dei kita kiba ma ngi ngin pyrkhat kum kiba ngeit ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ko ki para bangeit ba ïeit, phin ïohi ïa ki jingeh kiba khraw kiba ka synshar khadar ka wanrah ha ki ri jong ka pyrthei. Phi pule ne em, phi peit ne em ïa ka jingphla shim mynsiem jong kawei ka khynnah nangtei na ka ri Israel kaba la duh noh ïa ki kmie ki kpa? Phi peit ne em? Katno phin eh ka dohnud jong phi lym da phi jaw mat? Nga u briew uba eh dohnud haduh katta katta. Ïa nga shatai la ïa tip duh eh dohnud te. Ngam ju ïam nga. Ba bad pynmih u mat na nga te la shitom la kum kaei tip. Ngam mih u mat. Nga sngap ïa ki khubor kiba la phla shim mynsiem da ki khun lanot kiba la lanot khop da kata ka bor ba kane ka pyrthei bad ki jingsynshar kiba la pynmad ïa ka jinglong khun swet, ïa ka jinglong khun rangli, ki ummat ki jaw na ki khmat. Ngam don ei ei shuh mynta. I khun iba rit, iba dang 6 snem, 7 snem in ong, nga la duh noh ïa i mei i pa, nga la duh noh ïa ki hynmen ki para, ïa ki bahaïing ki basem, nga long marwei ha kiba kum kine ki sngi. Katno ngin lah ban shan? Kita ki dei ki jingpynkylla ha ka synshar khadar ha ka pyrthei. Para bangeit, sa kawei ka long ka synshar ka khadar ka la leit noh, bad ngi ïohi mynta ïa kawei ka jingkylla kaba khraw, bad kata ka jingkylla ka long ka imlang ka sahlang kaba ngi khot ka social. Kaba ngi ïa imlang sahlang ha ka pyrthei. Kaei kaba ktah ïa ka jingïaimlang, ïa ka jingïasahlang ka jong ngi ha ka pyrthei? Kumno ngi long ha kane ka pyrthei kaba ngi im? Kaei ka jingïeit ïa ki para briew ngi don? Ngi ïeit, bad ngi ïeit kaba kham ïeit bha ka dei ïa ki lok ki bym donkam ïa ka jingïarap. Ïa ki paralok ki bym ju donkam jingïarap, ngi kham ïeit ïa ki ban ïa ki lok kiba donkam ïa ka jingïarap. Ngin len ïa ka jingshisha ha ka imlang sahlang jong ngi hangne ha ka sla pyrthei. Nga dang sngew, nga dang sngap ïa uwei u rangbah uba kren. Tip phi ruh, nga tharai phi ïa sngap. Tang ba lehse ïoh ba phim da ïa pynshongdor eh. U kren ïa kine ki kyntien. Nga ïeng hangne na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Nga dei u briew uba nga ïeit lut ïa ki para Khasi la jong. La ki im ha kano kano ka jingim, ngam don iwei ruh iba nga isih ïa la ka jong ka jaitbynriew ha ka jingim jong nga. Hynrei nga tip ba ki don ki para Khasi ki bym ïeit ïa ki para Khasi. Nga da isih ïap ïa uba kum uta. Kata ka dei ka jingphylla mynsiem. Nga ïeit lut ïa ki Khasi baroh. La ki long ha kano kano ka rukom im. Nga aiti na ka bynta jong ki, tang ba ki don ki para Khasi kiba isih ïa ki Khasi, nga da isih ïap ïa ki. To u ïeit u Khasi uba kumno? Kata ka dei ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Ka imlang ka sahlang ka jong ngi ha kiba kum kine ki sngi. Hangno ngin ïa wad ïa ka jingmap ha kine ki sngi? Namar ba ka jingmap ka shong tang ha ki kti kiba khlaiñ bor. Don jingmap ha nga u barit. Leit ong noh ïa u Trump ngan map noh ïa phi mo. Em. Tang ha ki kti kiba heh. Ka jingmap, ka jingmap ha ngi u barit, u baria, ka jingmap ka shong ha ngi ka long. Tang lada u heh ngan map. Dei ym dei? Ïa shu arngut ki pynshoi ïa ki khynnah arngut khynnah samla. Ïa kyrwit mo ïa kyrwit. Ha, ynda la ïa kynduh uwei lyngkot katne uwei u jrong katne. Ba lyngkot u ong nga la map ïa phi. Ka daw ka long bym nud te. Phi kata ka dei ka imlang ka sahlang jong ngi kine ki sngi. Bym nud. Kata ka dei ka imlang ka sahlang kaba la shong pher ha kiba kum kine ki sngi. Kaei ka jingïadei jong ngi para briew ha kane ka pyrthei kum ki bangeit, kum ki khun ki jong U Blei, la ngi long ka mluh, la ngi long ki nongwei na ka bynta jong ki para briew. Ngi long kiei ha kine ki sngi? Kylli ïa lade. Ïa kane ka pyrthei kaba kat kane nga long ne em ka mluh? Ïoh nga long pynban u nongwei na ka bynta jong ki. Kata ka dei ka jingdawa jong ka jingkylla hangne ha ka imlang ha ka sahlang. Phi ïohi mynta. Ngi ïakren ïa kaei? Ngi ka Synod ngi dang ïakren kumno ba ngin ïarap ïa kita ki briew kiba ïakynduh ïa ka jingeh ha ka jingim, kiba la hap sha ki drugs, kiba la ïahap sha kine ki jingdih kiba pynbuaid. Kata ka dei ka jingkren ka jong ngi. Hynrei ka imlang ka sahlang jong ngi ka kylla da ka khongpong ha kiba kum kine ki sngi. Ka bym ïadei dur shuh bad kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh. Para bangeit, ha ka Synod ki longïing baroh, phi la ïoh ïa ka kot kaba la thoh kyrpang da ka Synod ka jong ngi kaba phin pule. Khlem khein dor na ka bynta jong phi. Phi la ïoh pdiang ha baroh ki ïing Khristan, la phi la pule ne em ïa ka kumba ka long? Dei na ka daw jong ka imlang sahlang hangne ha ka sla pyrthei. Nangno ka mih kawei ka kyrteng kaba ijli hangne ha ka por kaba ngi ngi im. Kat haduh ba don na ki khun jong ka ri kiba la rah ïa ki lama ïong jong ki. Tang na ka daw ba ngi pyrshah ha ka imlang ha ka sahlang. To ngin ïakut mynta ha kata ka imlang, ha kata ka sahlang, bad kawei ka long ha kane ka pyrthei ha ka jinglong met ka jong ngi. Jia aïu ha ka pyrthei mynta? La ngin peit kai ïa ki khubor ha ki mobile phone jong ngi, ngin ïohi ïa ki jingpynlah kiba khraw, ki jingkylla hangne ka sla pyrthei. Ki lah ban dei kiba shisha, ki lah ban nai dei kiba shisha, hynrei ki jingkylla hi ki sah ki jingkylla. Phi ïohi ïa ka jingkylla jong kane ka sla pyrthei ka jong ngi, kane ka sla pyrthei kaba ai bam, kaba ai dih, kaba long ka kmie na ka bynta jong ngi, ka kylla long ka lanot. Ka lanot kane. Kane ka pyrthei kaba ngi im, kaba ngi khot ka physical, ngi ïohi ba ka la long ka lanot kaba khraw ïa ka jingim jong ngi. Hangno kata ka lawei na ka bynta kine ki khun kiba dang bud nadien jong ngi? Para bangeit ba ïeit, kane, kine, kiei kiei ki long kumba ki long, bad ngi ïohi mynta ka jingkiew stet ha ka pyrthei ha baroh ki liang. Umlyngka, nga dang ong mynne ha kawei ka ïing, ha ka por ba ngi dang ïa khynnah samla ma ngi, ka shnong Umlyngka kam long kumne. Ngim ju kham ïohi ïa ki ïing ha ka shnong jong phi ha Umlyngka, ba ngi ngi ïa wan ïew ngi ïa wan hat na kane ka shnong jong phi. Ki ïing ki sem jong phi kiba rit ki shong ha trai jong ki sohphoh nongkhlaw. Mynta ka la long ka sor bah ha kane ka jaka. Kata ka dei ka jingkylla ha ka bor met kaba ngi ngi im ha kane ka sla pyrthei. Ka jinglong sor jong ki jaka nongkyndong kam dei satia ha kata ka jaka ba la buhai shnong tang da ki briew, hynrei la buhai shnong ruh ryngkat bad ka jingsniew jong kane ka pyrthei. Ngi shatai sha shiliang um mynta, ngi la nang kiew shaphrang, ka la don ka jingma ïa ngi. Ngi la thap long sor te. Kumba block kali ha Motphran ngi shatai la block kali. Tip. Ka trok 2000 shi miet ka ïadon. U rnga u leit na surok, u briew u leit na shakhaw. Kata ka dei ka jingkylla. Ka dei ka jingkylla kaba khraw. Dei na kata ka daw ba ngi pyrshang kat kaba lah ba ngin ïoh noh da ka shortcut kane kaban wan na Umiam hangne. Kyrmen lada ngin long Synod ma ngi shatai, ngin ïoh ïa kata kawei pat ka jingkylla kaban ïarap ïa ka jingim ka jong ngi. Ko ki para bangeit, kata ka dei ka jingkylla kaba la wanrah ha kane ka sla pyrthei da ma ngi kum ki briew kiba im hapoh jong ka ryngkat bad kine ki jingstad jong kane ka juk kaba mynta. Kane ka jingstad ka la khura lut kumba khura kiwei ki jingstad ïa u briew. Ngi ruh da ka jingstad ngi khura ïa ka pyrthei. Phin leit sha ki hospital mynta, la khura lut em ïa u briew. Dam khura ruh kwah khura em. Ngi baroh tang katno u briew. Kumba ong itu iwei, nga kham bun sha hospital ban ïa ha ïing. Ïa leit, ïa leit, ïa mih, ïa mih. Pynkyrteng sa da ka ïing mei kha ruh ïa ka hospital. Phi. Ka jingstad kaba ngi ïoh pdiang. Kata ka dei ka jingstad kaba wanrah ban pynkylla ïa kane ka pyrthei kaba ngi im. Ka jingstad kaba ma ngi ki khun ngi la ai lut kat kaba don, la kane kaba ngi ai kan bat ne em ïa ka jingngeit jong ngi. Mynta kaei ka jingstad ha ka pyrthei kaba phi kwah? Peit kine, ki G, ki G ki la ïa ap. Man ka snem shu G, shi G. Kha kita ki G. Na ki G2 sha ki G3, na ki G3 sha ki 4, na ki 4 sha ki 5, sha ki 6, sha ki 7. Ter ter kin sa mih. Ki la nang kha ha kane ka pyrthei kaba stad. Phi ïohi mynta u briew da kane ka jingstad kaba kynja pyrthei um donkam shuh ïa kane ka pyrthei kaba ngi im. Nga ma phi kiba dang im ha ka Synod Pdeng, haba ki khun ki ïoh shuti, ngi ïa leit bam khana sha dump site. Rah dei tiffin shuti. Phi tip ki ri kiba la kiew shaphrang. Leit bam ja pyngngad sha u Mars. Sha kiwei ki planet. Ka la long bieit ïa ngi. Planet jong ngi te u dei ha dump site. Shatei ban ïa leit kai. Shatei ban ïa kam ïa ki jaka. Katto kawei ka snem dang don uwei u paralok jong nga nangtai na ri Jaintia uba phone kai ïa nga, u dei uba riewspah hi. U ong, Pastor, ka don kawei ka dkhar na Calcutta ka tyrwa die ïa ka jaka ha u bnai, ngi thied. Pyrkhat haduh katta te. Nga ong ka rem na kata, ong 7000. Nga ong kata te nga don, ka bai thoh te ban leit shatei ym don. Ym don. Ym don bai kali. Phi ïohi kata ka jingstad kaba ngi im. La shu sngew kumba ka long ka kam dynda ïa ka jingim jong ngi ki briew ha ka pyrthei, hynrei kane ka jingstad kaba la wanrah ban pynkylla ïa kane ka sla pyrthei kaba ngi im. Ka don ka jingïatyngkhuh kaba khraw bad ka jingngeit kaba ngi don. Nga ngeit baroh phi ïa tip ïa ka project kaba khraw, ïa kaba shibun tylli ki ri kiba la ïaseng ha kine ki snem kiba la dep ban ïa leit, ban ïa jied briew, ban ïa leit sah junom ha uwei na pdeng ki met bneng. Baroh ngi ïa tip ïa kata. Baroh phi ïa tip. Hynñiew ngut la jied ki khun samla na ka pyrthei ba ki dei ban leit sah, ban pynbiang na dong sha dong, ban sah sha uwei u met bneng uba ki la leit teng. Bad kin ym wan phai shuh artat sha kane ka sla pyrthei. Haba ngi ïoh ïa kaba kum kata ka khubor, kan long ka khubor kaba pud ñiang kynjah ba lada dei ïa ki khun jong nga ban leit sah junom sha kawei pat. ka jaka ban pynbiang na dong sha dong da ki billion, da ki billion la pynlut ka pisa ba kan biang ka bam na ka bynta ka jingim jong ki hangtei. Ngam tip kato ka project kaba khraw, a lada kam don ka jingïatyngkhuh bad ka jingngeit jong ngi kum ki Khristan, kumno kan long ha kiba kum kine ki sngi. Phi tip ba kawei ka khun samla kaba la shah jied kyrpang ha kata ka project ka dei kawei ka khun samla Khristan na kawei ka balang hangthie hapoh New Zealand. Kane kan sa mih na ka pyrthei ban leit sah junom sha uwei pat u met bneng. Phi lah ban mutdur ïa kata? Ka khun Khristan. Tang shu la bna ïa kata ka khubor, ki tymmen basan, ki pastor, kiba peit, kiba jngoh ïa ka balang, ki hap ban pyrkhat kumno ngin leh ïa ka khun jong ka balang lada kan leit ban sah hangtei. Leh kumno? Kan sa mih jyndat nangne na ka balang, na ka ïing ka sem, kan leit sha kawei ka jaka, kan nym wan phai shuh lano lano ruh. Kaei ngin leh? Ong iwei u rangbah jong ka balang, la kumno kumno ha ka sngi ba ka mih dei ban tied ba jia ïap. Ta ka dei ka rai. Tied ba jia ïap. Mi im te. Kan kylli hi ma ka, mano ba ïap? Phi. Ong uwei u rangbah, ka la dei shisha, namar lada ngim transfer ïa ka kyrteng balang. Dei. Da transfer kyrteng balang, teng tied ba jia ïap leh ïa u. Shatei ruh ym don balang. Ka la dei beit sa tang ka tied ba jia. Kata ka dei ka jingïatyngkhuh ha kaba ngi kum ka balang ngi mad ha kane ka pyrthei jong kane ka juk jong ka jingkylla. I kumba kane ka pyrthei ka ïaid la ka jong ka lynti, hynrei to tip ba ka dawa ïa ka jingngeit kaba khraw ha ka jingim ka jong ngi. Kaba kawei ka long, kawei ka jinglong, ka jingim kaba kynja mynsiem. Spiritual. Ka jingim kaba kynja mynsiem, kaei kaba ngi don ha kiba kum kine ki sngi. Phi ju pyrkhat. U Trai Jisu u ong, to khie leit sha ka pyrthei, to ïalap ïa ka gospel, da pynlong synran bad da pynbaptis ruh ïa ki. Hynrei kaei ka jinglong mynsiem kaba phi ïohi ha kane ka pyrthei? Kaei ka jingkylla ha ka jinglong mynsiem? Mynta ym shuh ba ngin leit sha kawei ka pyrthei. Ym shuh ba ngin leit sha ka pyrthei ban pynlong Khristan, ban pynlong synran ïa ki bynriew. Hynrei mynta ngi leit sha ki balang ban pynlamwir ïa ki. Phi ïohi kata ka jinglong mynsiem? Ngi mih na la ka jong ka ïing ba ngin leit sha kano kano ka balang, sha ki khun jong ka balang ban pynlamwir ïa ka jingmut jong ki. Ym shuh ba ngi don kata ka mission ba ngin ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Kata ka dei ka jinglong mynsiem ha kine ki sngi kiba mynta bad phin ïohi ha kylleng sawdong jong ka pyrthei. Wat ki radbah jong ki niam ki la pynbna da khongpong ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi ïohi ïa kita? Phi ïohsngew ïa kita? Phi ïohsngew ban knieh noh ïa kaei kaba U Blei u la buh na ka bynta jong ngi ki briew ha kane ka pyrthei. U kpa un long ka kmie, ka kmie un long u kpa. Kita kiei kiei, wat kita kiba khraw bor, ki pynbna sha ka pyrthei kaba long kaba pyrshah ïa ka hukum Blei ha ka jingim jong ngi kum ki briew. Kata ka dei ka jinglong mynsiem ha kiba kum kine ki sngi. Ka jinglong mynsiem kaba wanrah pynban ïa ka jingïapait, ïa ka jingïapra ha ka longïing, ha ka longsem. Ngi sngew heh ïa ka jinglong kaba kynja mynsiem. Hynrei ngi sngew khuid ïa lade ha kane ka pyrthei. Mynta la don ki para bangeit jong ngi kiba duwai, kim treh shuh ban ong u nongpop. Phi ju pyrkhat ïa kita? Ban ong ko Trai, to map ïa ki pop jong nga, ka la beaiñ ha ki. Kata ka dei ka jinglong kaba kynja mynsiem ha kine ki sngi. Ki ïeng ha ka nongrim ba u Jisu u la sait da ka snam kaba kordor ha u lum Kalbari. Balei ngin dang pop? Sngew kumba tang shu sait u Jisu u la shu thiah beit ha jingthiah. Khlem leh kam shuh. Kynjat ïa ka kmie ki khun man la ka sngi, ynda duwai ym long ban ong nga u nongpop. Kita ki dei ki jinglong hangne ka subject ka kdew na ka bynta jong ngi. Ka jingngeit kaba neh skhem ha kine, ha kane ka pyrthei, ha kine ki sngi jong kane ka jingkylla. Ko para bangeit ba ïeit, ngi la ïohi ïa kine ki jingkylla kiba khraw, kiba ngi mad na kawei ka por sha kawei ka por, kaei kaba phi puson, kaei kaba phi pyrkhat. Kaei phi pyrkhat? Katne ki jingeh kiba ngi ïakynduh ha kane ka jingkylla jong kane ka pyrthei kaba ngi im. Kiei kiei baroh kim long shuh kumba ki long ha kitei ki snem, ha kitei ki por kiba la leit noh. Ngin ïohi mynta kiei kiei baroh ki la kylla long kum kiei kiei kiba thymmai. Para bangeit ba ïeit, kane ka subject kan da kren na ka bynta jong ngi ha kaba ïadei bad ki longïing, ha kaba ïadei bad ki longsem. Ko ki khun jong ka Balang Umlyngka, to peit ïa ka longïing, ïa ka longsem ka jong phi, kaba phi mad ha kane ka pyrthei jong ka jingkylla. La phi shem ne em ba kata ka jingngeit jong phi ka long kaba skhem katkum ba ka Balang ka la hikai ïa ka jingim jong phi? Ka long ne em? Peit ko ki para bangeit, ïoh ba haba phi ïoh mad ïa kane ka jingkylla, ïoh ba kata ka jingngeit jong phi ruh ka leit sha kita ki por jong ka jingkylla. Ko ki khun jong ka Balang ha Umlyngka, baroh 800 tam ki longïing ki longsem. Peit ïa lade. Phi la im ha kane ka jaka kaba bun bah ki jingngeit kiba pher ha kane ka pyrthei. La phi la ri kyndong ne em ïa ka jingngeit kaba U Trai u ai lyngba ka Balang? La kata ka jingngeit jong phi ka long ne em kaba neh, ka long ne em kaba skhem? Kane ka subject ko Balang Umlyngka kam dei tang ba phi kwah ïa ka neh, hynrei phi kwah ruh ïa ka skhem. Don shibun te ki briew ha ka pyrthei kiba kwah neh tang ba kim skhem. Phi ïashem ne em ïa kita ki briew? Ha ka kwah neh, ha ka khlem skhem. Hynrei kane ka dei ka subject kaba neh skhem. Peit ïa ka jingngeit, ko ki para bangeit ba ïeit, ha ka Synod ka jong ngi ruh kumjuh. Kane ka dei ka Synod kaba nyngkong. Phi kum ki longïing ki longsem ha ka Synod, to peit ïa kane ka pyrthei jong ka jingkylla. Ka pyrthei kaba kylla, ngi don U Trai u bym ju kylla, uba la ai ïa ka jingngeit ha nga bad ha phi. Ai ka synshar ka khadar kan kylla. Ai ka imlang ka sahlang kan kylla. Ai ka jinglong mynsiem jong kane ka pyrthei kan kylla. Hynrei kaba donkam ïa ngi ka long ka jingngeit kaba ngi la ïoh, kaba ngi la ri tyngkai na la ka jong ka balang. Kane keiñ kan long kaba neh skhem wat hapdeng ka pyrthei jong ka jingkylla. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong u. Amen.